Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingpynkhreh nakabenta ka Chief Minister's Football Fund Park halor ka FIFA World Cup arhajar arpun riu kadang ya chakmat ha SRGT parking lot ha Polo Shillong. Ya kani ga jaka ka bekerpang Jingpynkhreh ban ai kinong Ïaid football ya jing tenat ban sakhilang hi kachingele kai football jong ka FIFA World Cup ka badang ya menta ha America, Canada ban Mexico. Ya kani ka fan park unplay hakamiet jong ka arpun riu dari ujiliu arhajar arpun riu bat kan diang sngob hai kinong kershan football ban sakhi kajin le kai FIFA World Cup ha screen ka bahe haringkat kajingmen bat ban kershan yala ki jong ki kinhun ban penbernya ki pat ba andan ru ki kinhun nongwai penbernya na ka Meghalaya grassroots music program kajingrung shaka football fun park kanlong ka balai dot klem dan kam ban siu ya ka bairum